15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Uba hey boy mi merpet ubaladap ong ba kajing ailat ban rep ki karbi haulum benthor kasora kajing ikinong lapangap hi kumta kala urlong haba ki karbi kilawara da ki kor ki machine ban lor lengkha sharing kate ka jaka rep uniu samla rang ba na kate ka snong ulo ong ba kajing wan rep ki karbi kadai lengba kajing pentre kam ki scheme na kasor ka har asam bat kajing rep jengki hasharing ulum penthor kalong yaki mar rep ki ba mi so shisien shisnam om da ki ayom kumman shukudo bak sarkar Meghalaya bat ka Assam haka arterik julia warjar punriu kila shimrai ban penteng biang ya ka kamrem kamriang halapangap da ka jingpen be yoput hangnu ban rep ki nong shong snong ka lapangap bat hangnu ban rep ki briu na tapat karbi anglong laong bala menjuru ba ki nong shong snong ka than ki dei ban penne ya ka jingshong suk shong sain bat kiar na kinu ki kam ki bala ban penmi ki jingklumar kani karai kalami na ka jelang bakan thup ikinong mikmat na ki ar sarkar ki he officer bat ki pulet na lor kinong mikmat na ki district council ka Meghalaya bat Assam kabala penlong ha Assam police kam ban yakren ki jing ki baidai ba ka jing kana put hala pangam kani ka jelang kadai kabala penlong kum ka jing peteng ya ka senjam bala simdo mentrang ba ka jela kwanrat ki sangma ubali yakendu bat yakren bot mentrang ba ka Assam Himanta Biswa Sharma da ka jingthmu ban wat kilat kelenti ban la ban penben no hakalenti ka bajai jai jing ki bami hakathan la pangam ka jing lang kala menjur ba ki nong shong snong kala pangap ken peteng biang ban rep ka ba na kajat jong ulum ubami ka jing kaja kat ba ki nong shong snong ka tapat pan kila ban peteng ya ka jing rep ya ki jingthung baya kat kum ka ayom kum ka kai so trun ing bat ki weg jing thung halor ulum bat sharing kumta halor kani ka jingora machine ban lut lengkha uba hey boy mi lem ki nong shong snong ki ba om song tanat ya kani ka rukom penbe ya ka jaka rep ki la su shong perkhat haka step pratrik julio arja pun reu bat rai ban le ekren bat rang ba snong halor kani ka benta Tarawa mut ko yung bhasa mut. Sinaur ka rice nong. Ya ketu statement gua dapat mi hari ni kisi gua dep wana kali yang nga wa misnya uhon yaitu izin penbat yang ke sarkar wa cha ya gini ki karbi wa rep hate ulum penthor ni thaile ong gamte wa nagador bar chnong em rai go wa cha yiki utung gi te gi daw le sin trun hendrei ga dor bar chnong hi rai go wa cha u rep dukat yiki te gi sala la ne gi chrudon hi kam gini gi rep dagi wa khul ne gi wat kate don hi hendrei yu penbani wakat ni gi te gi karbi de sedang gi urak dagi te gi mesin dagi traktor la ne gi JCB wa lur yiki tu gi lum wa thunggi ya kita ki den namo ya kita ki sotrun namo yang ki TV hendra yo i wa dara gi lengba ki bor machin tanai te da wa i kam gi nong chong chnong em snyau huni le em snyau ngaji ye tur kom le yang ki ha da snyau thoi wa hai ni por wa dep le em huni wa ra gi da kita ki machin de TV wa gi ni dar sin dara gi da machin de lengba da skim ba hi tanai kali yang i gi nong chong chnong nei de yo pi de em ga ni hendrai dini cekmat lada jia wa kita gi nong karbi senge gi wa inau ya bun choi da pun choi wa lai pun senge i yai tai i rep i riang lane i tai ki kre yang ki te hejui por le nei i darai wa ye chem cho wa he chnong yo pun tip cho wa o cho lada jia wam chimu ya ga ni wa i wa darai wa pun senge ya kita gi nong karbi te ina kaliang yang imban se hablai de i ya upun senge i ya tai ki kre yang ki i rep i riang yang ki ni bha wa de yo i wa da rep ki da ra gi lang ba ki te ki kor ki bor machin yang ki Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya